Kajingla bomsudnyo jong ka karkhana penmi dobilat kabla tip kum ka Star Cement hakabaya dai bagajing penmi Tdem kabla kta hado ya ka kot ka khya ki pajba kala pen Bitar ya ka MDC jong ka Narpo constituency GHADC ka kong Dewi Tongper bakon Ujor sendan syaka Central Pollution Control Board New Delhi. Yakani kajing Ujor ka MDC jong ka Narpo constituency kala tho sya member secretary ka Central Pollution Control Board Bharat Kumar hak hendru trigunai lar araja arpusan bat yaka copy jong kane kala airu sya ka Meghalaya State Pollution Control Board Deputy Commissioner ka East Jant Hills District sya MP ka Lok Sabha Dr. Ricky AJ Singkan bat kumju sya Chief Executive Member jong ka GHADC. Kat kum kini kesithi ka kong Dewi kala Ujor Halor ka jingpen mi Tdem Pathar ka Star Cement Limited ka badan halum snang ka blak ta jor bat ban buru ya ki babun ki pajba ha ka pang ka sitam khamtam bandap sadam bat sinus. Nalor kata ka kong Dewi kala ang ka Star Cement kala pen Kenya ka NOC ka bla ai da ka GHADC house nam arajar lai syaki cement plant ka badan haringkat ki kendon. Din bangalio ka Ujor na kinong snong jong ka thainum snong bat kum juki padik snong Halor kecil penmi Tdem Pathar jong kani ka Star Cement sak ha ke cement plants ke jong ki te philai i kini kiski balik no aki videos ke apau bala don ro na plik no snong ki bala Ujor halor kani te na kleng junga kum economic man ngala ai sindon daga complaint sha kani ka Central Pollution Control Board ke berhenti Delhi bat ngal ai ro ya ka copy sha ka Meghalaya State Pollution Control Board ngal ai ro ya copy sha EDC jong East Jant Hills kumju sha CM i jong ka HADC i matong board shiwat bat kumju ro ngal ai ka copy sha MP jong i Dr. Ricky AJ Singkan Halor kani ka jong mi Tdem Pathar jong ka Star Cement kumba philo i kani ki videos ki balale no ba kila penmi kan da Kenya ka jing jong ki bru ki ba shong snong to ba ngalio ro jing nam jing pa ba don ki bala kim sinula ban ring sim don ki ba so shitom bat ki ba yo ro jing pang sinus wat ka por liru tikat kum ka NOC kanik NOC ka ba la issue da ka GHADC ya ka ni cement plants ndu sam atar live la thong ni ka terms and conditions ka para number balai ba ki day ban permit the minimum emission of dust pollution, air pollution, smoke, noise pollution. Ba kang day ban permit create je kana ka health hazard ka bakta ya ka je injong brew. Te kat kum kani ka NOC yo iba kani ka cement plants kala pan Kenya kana kandon number balai. Tenta ka daw ngala ay ka ko ngala ay ko copy shell CM kana bo i unne ai halor kani but ro ya ka Central Pollution Control Board number ba Hakawai ka liang ka MDC jong ka Narpo kala angru ka jing penlong ya ka ban Ujor sya ka Central Board ka day namar ba ka Meghalaya State Pollution Control Board kamshim khya ya ka jing od jing nam ki pajba nasniu ba ka Meghalaya State Pollution Control Board kam da shin khya edu kata te henbrei na kata daw na kleng jonga ngal ai tindon ni kini ba na kwil ti ba ka Central Pollution Control Board kin le e halor kani ka jing penmi Tdem Pathar jong kini cement plants kidai bandon ni kita ki treatment plants ke ba bat kide pendak piklu ik hakon ko por ba kide permi ik Tdem kenam ba kanam kta than ya ka jikim jong kino snong to bat kine ki cement plants ki dei ro ban borom ji sha te ban borom ki no snong ki ba nang to te na kta kta na klen jong den ba ngalayo ki jing Ujor na ki ba snong to hi ba na ki jing e kum ta la pha ni complaints ba na community ba ki bor ba halor kin le e halor kane kenam ba kini kisah press marka ni kan dei kasan ke panung kong mo na do snam ajar pesau mencem snam kildan pemi bat mentaru kildan pemi bat gitu dei lei kita tang ke bat yo ida ki videos ki bun bat dei ki por bat nimla ban yo ida ki videos ma ba undon ki baring ten rei man ka por kani ki shai le bat ngat tik pakin nang yai le shkmat ten ta ka dawang ai da ka complaint sendon kenang ba kinya burom lem kinya pendunai ke jeng pemi ki Tdem ki jongki na ki sen plans ki jongki kenapa kanam ketak tanya rajin im jong kino snong to Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya